Ha ka sngi ba ar ka seng ka la leit ban ai jingïarap ïa ka Doctor H Gordon Roberts Hospital kaba don ha Jaïaw. Ka seng ka la ai jingïarap ïa kane ka hospital ba la shakri da ki phew snem hadien ba la ïoh jingtip ba kane ka hospital ka don ka jingthmu ban thaw ïa ka Neonatal Intensive Care Unit bad ka Pediatric Intensive Care Unit. Ka jingïarap ka long da ka pisa 50,000 tyngka na ka bynta kine ki kamra sumar ba kyrpang ïa ki khyllung. Ïa kane ka pisa la aiti sha u Medical Superintendent kane ka hospital Doctor R Nongrum da i Kong L Tiewsoh, Assistant Secretary ka AFSTA, ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam ba kynthup ïa u Twenbasan S Nongrang, President, u Bah F C Shullai lem bad ki dkhot kane ka synjuk ki nonghikai skul. Na ka liang ka jong ngi ka AFSTA, hooid, hapdeng ki jingdonkam jong ka hospital, kine ki jingai jong ngi ki long kiba rit tam. Hynrei ngi khmih lynti ba kumba i jingjaw um ba rit i pyndap ïa ka duriaw, ngi ngeit skhem ba ine i jingai jong ngi iba rit in kyrshan ïa ka hospital, bad ha shano kano ka bynta ba ka hospital kan pyndonkam, U Blei un kyrkhu bad kin long ki nur um ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka hospital. Te shi kyntien nga shu kwah ban ong ba nga kynmaw ba don lai tylli ki kper syntiew ha kaba u Syiem u khot ïa u Myntri ban peit. Kano na ki kper syntiew ka long kaba ïatrap tam. Haba u la leit ban ïalam u Syiem ïa u Myntri, ba u Myntri haba u la dep ban ïalam ïa ki lai tylli ki kper syntiew, bad haba u Syiem u kylli ïa u Myntri, na kine ki lai tylli ki kper syntiew, kano na kine ki kper syntiew kaba ïatrap tam? Uta u Myntri u la ïathuh ba ka kper syntiew kaba nyngkong ka dei ka kper syntiew kaba itynnad tam. Ka kper syntiew kaba ar ka long kaba bym dei itynnad. Ka kper syntiew kaba lai ka long kaba isih tam. Te u Syiem u ïathuh ïa uta u Myntri, ka dei ka kper syntiew ba nyngkong ka long kaba itynnad tam, namar la trei da ki briew kiba ïeit ïa u Syiem. Ka kper syntiew kaba ar la trei tang na ka bynta ka bainong. Ka kper syntiew kaba lai ka dei ka kper syntiew kaba isih tam, namar la trei da ki briew kiba shu trei tang na ka bynta ba sheptieng ïa u Syiem. Te nga ruh ha kane ka por ka long kaei kaei ka kyrpad ba na kane ka hospital, ai kiba trei kane ka hospital, naduh ki doktor, ki nurse, bad haduh kiba rit, ai kin trei ïa ka kam da ka mynsiem ka jingïeit. Kane ka hospital kaba long shisien ka hospital kaba pawnam ha Ri Khasi bad Jaiñtia, ba ngi i ba ka la don ka jingkylla ha ki liang baroh mynta, ba ngi ngeit skhem nangne shakhmat ba kan long kein kata ka kper syntiew kaba itynnad, kaban ïoh biang ïa ka nam ka burom, ba U Blei un kyrkhu ïa baroh kiba trei ha hospital, kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, un kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong ki, bad khamtam phin don ka jingïeit, ka jingsngewthuh jingmut bad ka jinglong kawei. Ha kane ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da u Doktor R Nongrum, la pynlong jingduwai sdang da ka Kong C Daribha Synrem, Cultural Secretary ka AFSTA. Bah K W Marbaniang, u Administrative Officer ka Doctor H Gordon Roberts Hospital Shillong, ha ka jingkren pdiang burom u la ai khublei ïa ki nongïalam bad ki dkhot ka AFSTA da kaba ong ba ka jingïarap jong kane ka seng ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka hospital bad ka long ruh ka jingai mynsiem ïa ka hospital ba kan nang ïaid trei kham bha ban shakri ïa kiba pang ba shitom. Kumno ba ngi nang lah ban pynbha shuh shuh ïa ka rukom shakri jong kane ka hospital lyngba kata ka neonatal ICU bad ka pediatric ICU, kaba dei na ka bynta ki khyllung bad ki khynnah. Ba kumba ka long mynta ngim pat don kum kita. Ngi don kane ka NICU ki ong, neonatal ICU, tangba kam pat da long specific ïa kiba katkum ki jingdonkam mo, kiba 2 bnai, 3 bnai lane kumta, hynrei ki shu don bad ki khyllung bad ki. Te mynta pat da ka jingthmu jong ngi ka long ban long kyrpang ïa ki khyllung ka jong bad ïa ki khynnah ka jong. Te namar ba ka fund ka long kaba bun, ngim lah ban, ha ka jingïoh jong ka hospital ngim lah ban leh ei ei, hynrei ngin pyrshang kumno ka lah ka lynti bad da ka jingtreilang jong ki baroh ki members ki dkhot jong kane ka committee kaba la thaw na mynta ban pynlong ïa kane ka gospel concert, ngi la lah ban pynlong ïa ka bad ban pynmih ka fund na mynta ban, hooid lada ngim pat lah ban kheiñ ki jingkheiñ katno kan mih, ka jinglut ka long kaba bun kaba ngi la buh kumba 1 klur 88 lak. Bad ïa kane ka scheme ngi la submit ruh sha ka sorkar, hynrei ngim tip kan long kumno, hynrei wat la katta ngi ong ban pyni na ka liang ka jong ngi ïa ka jingdonkam kaba ngi kum na ka liang ka hospital ngim donkam ban da shu depend ha kiei kiei ki jingai na shawei pat, hynrei ngi dei ruh ban pyni ba ngi ruh ngi long kiba kloi na mynta ban leh kano kano ka kam kaba bha. Bad kaba ïadei bad kane ngan ai khublei ïa ki JP Assembly ruh bad ïa baroh ki, khamtam ïa ki jingïaseng kynthei bad baroh kine ki Kerygma group kiba perform ha katu ka sngi bad baroh ki members ka long shisha kaba jop bad kaba sngewsarong ha ka jingpyrshang ka jong ngi. Te mynta ha kane ka por nga ïohsngew pat ba ka la don biang ka jingtyrwa na ki member jong ka AFSTA mynta, katto katne ki dkhot jong ka AFSTA ba ong ba kan don biang ka jingwan ai sngewbha na kaba ïadei bad kane ka kane ka initiative ka jong ngi kaba pynbna bad pynsngewthuh ïa ka EMS ha kane ka por. Kane ka long shisha ka jingkyrkhu khraw kaba ngim pat lah ban sngewthuh, ngim pat lah ban mutdur nangno ka wan, kumno ka wan, hynrei ki wan jingpynïaid ka bynta. Ngi na ka liang jong hospital ngi ai khublei shikatdei ïa phi ka staff. Ngi tip ba ka kam ka lyngkor kaba la pynkit ha phi ka long kaba khia. Na ka liang Dr. Nongrum u la ong ba kane ka dei ka jingai kylluid mynsiem jong ki nonghikai ban trei kham bha shuh shuh da ka jingïeit. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah F C Shullai, General Secretary ka APSTA. Te ha ka jingïakren ka jong ngi bad i ha kata ka por ka mih kane ka program kaba i ong hooid, phi haba ngi lum ïa ka pisa ngi kwah ruh ba kan paw. Bad ha kaba ka paw ha kano kano ka mut kan ym don kano kano ruh ka jingktah ïa ngi kum ki nongïalam ban shu ïa kyllaiñ lane ba ka pisa kan jah ha ka jinglum bad khlem da pynpaw ïa ki kam. Te nadien mynta i ong lada phi lah ban noh more than 25,000 ban ai sha kane ka infant child initiative mo. Te ngi ong okay, we'll go and think, bad nga bad i Kong Tiewsoh bad Bah Louis ngi don lai ngut, ngi kren bad ngi syllok mynta ba i president jong ngi wan hadien, ngi ong ngin ïa kyrwit beit. Bad ngin ïa leh beit ba lada long ngin hap ïa sei ma ngi baroh khoit. Te hadien ma ngi la wanrah ïa kane ka jingsngew ka pra khyndiat phi. Da ka pra hynrei hadien nangto kine ki dkhot pat ki ïohsngew kumta ki ong em, ngi ruh ngin ïa ai. Kine don ba ai na Pynursla lai ngut saw ngut bad mynta ngi ïa don hangne. Ym dei na ka APSTA baroh kawei ban ym sngewthuh bakla ïa kane. Dei tang kito kiba ngi da buh ruh ïa ki kyndon ki jong ngi kiba ngi ong kaba nyngkong, lada phi ai shimet phin ym dei ban ong ba uta um ai balei ba mih ka kyrteng APSTA. Kata ka dei ka commitment kaba don ha ngi. Ba lada ngi ai katba ngi ai ruh, ka mut shatei kan leit beit kyrteng APSTA. Kaba ar ka long ba phim dei ban peit lane ban kdew pat ba uta u bym ai balei un ïoh nam. Kata ruh ngi la buh ki kyndon. Bad kaba lai ka long ba haba ngi ïeng tylli kawei ngin leh ruh ïa kane, ym dei tang sha kane ka hospital, nangne ngin sa lum pat ban leit ban ïarap pat sa ïa kawei pat ki jingdonkam kiba dei na ka liang jong kiba don ha ka balang Roman Catholic namar ngi bun ba ngi ïasnoh bad ngin ym mih kano kano ruh ka jingleh shiliang ka jong ngi. Shuwa ban pynwai ïa kane ka jingïalang la ai jingkren khublei da ka Kong Iba Rikha L Sawkmie, Vice Principal ka School of Nursing, ka Dr. H Gordon Roberts Hospital Nursing School bad ka jingduwai pynwai na u Tymmen Basan S Nongrang, President ka APSTA.